Mentakas ngi pale ka khat neutrik jong unai wing kidkhot jong HYC kelalit bantur jaka office trekam jong superintendent of police West Khasi Hills bandawa pen phaino ya kilama jong keseng kibalakni ha ka khandai tarik haram brai ha ka por ba ukonrat ke sangma ulalik ban play ya ka CNRD block hadin ka jinglet tur jongki USP ulapha ban pen phaino ya baro kilama bat kawai ka bana Tugin yasngap ya ka ka ba uba lumlang khas imli president jong ka HYC West Khasi Hills udan banong Nagaliang jongi mentakas ngi yuan hakanika office jong SP jong West Khasi Hills district hadin khandai tarik jong nu benai nomor haram rai kilakni no ya gini lama jong kaseng bat nigi flag na menta ka jing dawai khandai ligi mat nam ta ka ri bijak mendu kadon kam te nagaliang jongi ilawan hang ni wantur hang ni sekaliat bat mador hadin katukan ni por nomor baki he polis kim cemladon ke jingwan jong ba prestun hang ni nagaliang jong ki bru jong SP kilawan ai no ini lama jongi hang ni ka bangidon hang ni kane ka pen pau hi nagaliang jongi ru ngi krensai ngi klem ya khun ya gimat ya khandai tli gimat bat police department ya khun bat sarkar ko aban krensai bat hadin ka ba ke jing letur ke jong ki dekat ke jongi haram brai ka bangi dokumen apreng laingut ki dekat jongi ki la mensau ndai ba mensau jure ba ki la mensau ka tu kani ki ti na ki jing ya keni ya kini lama jong ka seng bat ki polis nang ni bat ka ba dokumen galong ba ke jing sya mensau ke jongi laingut ki dekat hadin tang arsngi ngiyo hadu jan rup hau nyok pengut ki dekat iban rung ha HYC lese kani ke jing job jong ka seng ka ba lese lada nagaliang ka police department lese ken sa syok biang se kini nyok pengut lese nginang yok syu dekat iban yakun nam takari jat undu nagaliang jongi kren sai ngi klembu nong syun ni police department hadu menta ila pen phai ka basuk gini lama jongi nagaliang jongi ngi syuan ban ong ye kata ban wan hang ni ban sim gilma kumjur ban man ai khuplei ya ki jing syok ka jongi police dekat jong HYC nomor kani ka jing syok jing syok pen mensau ka jong police ya ki dekat jong HYC kai men sim ya ki sipai kun samla bakin rung hapo jong HYC West Khasi district ngi kren sai ban ngi tip sai ba ka sarkar ka police department ka yok bru tang lada ka ai tulok ka yok bru tang da penrung lemba ka skill kumjuru lemba ka tulok ka jongki rai ka HYC ka penrung ye dekat ki bo mon sobha ban tre mon sobha khem ka nu jingsu rai ngi yoi bagi spa jong ka HYC keleng-keleng ki jaka kirung po jong ka HYC hadin ka jing sya syo dekat jong nagaliang jongi ngi kren sai nang ni syakmat ngeniat yaki mission ke jongi ki bangeniat ngi kerpat ke police department dase nagaliang jongi pisyo haram brai ngenom sngoi ki dekat jong HYC ki nom sngoi